Shwa bengin yo ban yaslok ya ka ktin ke jong blay in rwai ke ne ke rwai ka ba ar phulai ka ba ya thu ya ka bom jukut ka bom jukut ke ktin jong ka ha ke ne ke rwai ke long ke ba kodo sipone ha ka number ka ba ar phulai ka dekat ke beneng kong kong na yeng ha kerdap bakut kapor nang tabon pilgrim kilarung kemut kilalek kilek se bom jukut bom latip ban song bat ke bakho habeneng uneu norwai wong kilek se bom jukut bom latip re ha dekat ke bebut ha lain bebut utip te ke beneng ban song bat ke bakho habeneng kat banganang yai perkhat kumta bom jukut hajan ngasuyos ngeu jengken utiang ki belasius pa ngasumut kum bangayos ngeu ka bom jukut snap jing jam bas ngeu trim ka bom jukut ngen rawai tan sit kot banam slam wala kini kot ki ba ar balai basauru kilong ki ba don kam ring rawai tang ne ga we kot ngayeng hakedo bakut kapor nang tabon pilgrim kilarung kilek sabam jukut bom latip ban song bat ki ba khoi habneng kat ba nganang yai perkat kum ta bom jukut hajan nas ngeu jingken ut batiang ke balasus pa ngasumut kumbang ayos ngeu ka bom jukut ka bom jukut snap jing yam bas ngeu trim jong ka bom jukut amen belum ko ini dirwai ka bangirwai tan sidikot haganega janmir menta ini pai nega ktin ga jong blay naga city katkum ga city saki hebru kalanong kabakhalai ga dekot kabahnyau kabaong kumni to kan mau ya kita ke bela sensar halor jongpi ke bela kren pi ya ga ktin ublay da ka ba perkhadru ya ka ba kot ka jingem jongki to pin ya pertu bot ya ka jinge jongki kane ka dekot kalong ka dekot ka ba barabor haki jinge sen kan mau ngiju kren ya ka ne ka dekot bat ngiju kan mau ya ka kamtam haba klat ki kinja long kmi long kpa ki ba reublay ngiju pule nega dekat barabor haga nega dekat dan sibon ki khubor haka nre haga nega janmit menta ngakwa ban sot tang ya ka nega we ka lan ka ba ong kumne da ka ba perkhat ya ka ba kot ka jing im jongki perkhat ya ka ba kot ka jing im jongki jongki perkhat ya ka jing im jong perkhat ya ka bakut ka jing im jong ke bar reublay perkhat ya ka bakut jong ka jing im jong ke breu ke jong blay perkhat ya ka jing im bat ka jing kot jong ka jialanti jing ya pilgrim jong ke breu ke jong blay ki ya pilgrim kumno ki long kumno ngelios ngau ya ka jing thu ya ka jing bha baro bat ka jing im ki reublay
haba ki lek nagane ka pertay ki lek se snong try mde be ki lek seno ki lek se snong try ka ktin ka jong play Philippi lai arpo kong hang ne pertay kamde ka snong try jongi ka snong try jongi ka long habneng ki reu play ki bala lek nagane ka pertay bet ki lek se snong try berkata ka snong try ka day ka bneng ka jakasyong jong ki reu khut habneng ki ban long ki nong song snong hangta ki ban long ki nong song snong hangta day ki breu ki badon ka jinga day baru blay ki baru blay ban im ki breu ki baru blay hagani ka pertay ni don kam ban long ki breu ki ba langi don hagani ka met ngim de ban klet ya ka mensim don si bon ki breu ki ba im hagani ka pertay ki klet ya ka mensim satay unang ruwai siya mensim ka wen ki jing ruwai jong ka balang ki jong blay kong ni tre ha pertay ka mensim jong i satay baro ki bangay kide ban long kumta tre he pertay kaman sim satay mapi ki prabangay to persang perkat ban pertubot ya kata ban long ki nong song snong jong ka baneng sisin kasni namar haga jing em jong briu don tang artli ki jaka ban lek ki bam lek snong try ki long se ki le se Om don jaka laj nagata ka baong kasi shanu rock kikseo. Berkat mapila datang ka nega jing em nilai syong hakato ka trap ka basong kikseo tanga jing semaru wow hasor tiglas na daga trap ban song kikseo ka babiang ba kikseo ki bala rikerpang la don daga trap daga jaka song ka bala ker ki nar baki melaban mi pinda lek tahang turu kajing sma ka basngau shirkai kat ketaka nurok kikseo mano barin patay ni taka nurok kikseo ka nurok kikseo wow hangta onggak tin jong blay kajing kordit ka bom la ban batay dan si bon ki breu ki banyau sting ya kata haba kren ya ka beneng bat ya ka bom jukut ki nyau sting tah ka por ba ya ngap gumne te ngau sim kia bahagain man perkat anda lek nang nepat la klet kam i ya ka rep ka riang hi kam i ya ka tre ka tai kam i ya ka perthei ya ka kamu blela sange no ka perkat perdan nakata ka daw bon ki breu ba sakul ki basateng susateng don ken gaman sim lalapi kren bat ki gyong don ken gaman sim rei susakut sateng ngamlen mene dang ye kren bari ba ukun jong yi ba do ibalak lanno halak kli tang silan arlan ngalas ngutu habai jubab kede tangga jing buteng mari ong don gaman sim pastor te kaman sim kede pendon ye ke nemar ka don gaman sim nrei ai bagata kajing perkat jong gaman sim kan trekam sachat no ba pentrekam sachat ya kajing kren gaman sim taulong briu basmat ban kan mau ya ke bede ban kan mau bat nagam ta ka beneng hiu apostol Paul lewang yele persya ya ka pop hadu bandami snam ka bamut ya ka bom jukut ya ka beneng gidei ban le smart kampalat ban ya ka rep ka riang lakum no gumno la da ya kanya ngi kam ya smart hi ya ka rep ka riang pi ya kren ka rep ka riang te la ma pai be chene perkat para bangai para lok prajot badan hagane ka por menta nga kren ya gane kum ke jingket kli ya ki mensim ki bakodor
Bat nga kentu ya ki beladon kaman sim. Pentri kam ya kata syat-syat. Wat penslim. Balai ba penslim. Mdan kam tang kumbalik hang neha Amerika ru habun kam deki banai. Ban ya wat tiket ban ya wat ki jenat ki bom lakeng. Mrei na kam taga beneng tang silan. Mdan kam jenit jenat mdan kam siu pisa kebeneng ban yo Apostol Paul ong Hakasiti Apostol Petrus ngamodonong Hakasiti kebeneng kong Apostol Petrus kelonong kebeneng kong kor basau ong kumni kata kade ka jinglet jong ki riublay wong sya ka jing yo kenti ka bomput bat ka bom tengit bat ka bom sepno ya ka balari haki beneng kenang yapi ya ki ba la sumar da ka bor ublay da ka jinget kenang ya ka jing pendim ya ka bala kre ban penpau ha kasngi ka bakado ki breu ki bade ban let long nong song senong ha beneng ki let sakata ka jaka ban yo kenti ya ka bomput kini ke belalai no ka met ke bau beli la tau ye da ka kendau kan let se ka dau met kum belalai kini ke bi ke tanjung ya swa mereka mensim tungi kan let ban yo kenti ya kata ka bomput bat ka bom tingit su bat ka bom sep no ya ka belari habneng da ka jing sumar ka bor ka jong ublay da ka jinget ya kata ka jing pendim bat bala kre ya ka ban penpau hagat sngi ka bakadu kata ka de ka bakodor hadu kata ka basngeu kodor pramen sim bakodor tongin perkat ya ka tin ka jong blay ngada kan tui je pi baro ke badon lang haga de ka jiseng mentang sneu kia kloy ya ka mensim wat le kai ka jingim wat bernia haga ne ka pertai kam laban ai ye pi ka bakot haga bakot hi pin yo tang riu put kataru yo tang gamet kemensim ngam yo kemensim kan lep thoi sau tau ban rai ka saka hima jong blay kemensim te akamet te kan yo kan riu put pirios pa daki kelur haga bakot riu put pin yo hakendeu kemensim klem yo Riuspa uba kraw ula lek ula klat naga dega pertai ulek sedujak ong gaktin ke jong blay Andrei Lazarus ubaduk uba kerju namar bau tip bat uyat nagalenti ublay hakapor ke bau klat uyo ken riuput ya kamet ndeka mensim jo uyo ya kapan snger upoy hakataga beneng Upoy ha kata ka beneng ka baong Norway semensim katsan hajar spa kalenter pengkiang ka jrong jongka kata ka snong kalentiban ya ka bala siang da ka ksir banala ka yeng bala te da ki mau kordor ki bamla ban kendor kata ka de ka jaka syong jong ki riublay ki bala leno Hatu pim kwa ban long ki beriu blay. Hatu pim kwa ban long ki beriu blay. Kata ka jaka jong ka jaka song snong jong ki riu blay ka bangin selej baro ki banget. Kade ka balale pen kre daw Jisu wong ngan lej ban pen kre ka jaka yepi bat ngan wan pat ngan simti pi haladehi. Haga bangalong mga piru pila ban long. Piru pilaban long. Piru kibadan lang kade jiseng. Pilaban long lang hangta ban long kinong song senong jago peneng. Lada pi pediang. Te lada pi pediang te ublay umpen bor yano. Ublay lakrel pa. Ngaju perkat marway balay ublay umsu. Tau beneng bet ngini yo beneng bet.
Bay mla bantip ya ke start bamayan jong blay utau artli ke jaka hakawe ke sni ban yele badu ai artli ke lenti obreu ban yat obreu ba kwa ban yat ha galenti ke ba kelot yat jit u ai ngi ka mon lai lut ban jit ngi jit se galenti ke ba day la day la dangim jit galenti ke ba day la lat to kaman sim jong ajong pi kan perkhat ha ne ka por menta kumbong ke tin jong blai ka ngilak pule menta da ka ba perkhat ya ka ba kot ka jing em jong ki perkhat ya ka jing em ki ba riu blai ki bala lek no ki la lek sakata ka snong trai ka jaka song ka jaka long nong song snong jong ki riu blai hang ta jiu nom in nom tha chu ban ruai hang ta da ka jingmen jiu nam le jiu nam ka jaka jong ka jingmen ka jaka jong ka jingsuk kini ki long ki jing ka pen kan mau yang i ha ga ne ka janmit ka bangi yo ya ga ne ka jesen kan mau utrai un kar khu yang i wei pai wei ki ba dan lang ha ga ne ka jesen tong in lek no na ga ne ka jesen da ka ba perkhat bala da ka men sem jong pi ka don ban pen ngau ai pi Keloi ban pediang ya kelenti jong utrai nang ma pinyo ban long ki nong sang senang jong ka bam yukut ha ka we gesngi to utrai un kerku ya gene ge jislok ha ga ne janmit nag menta ka buram jong u amen. Watching